ym don ba nang ba stad ïa ka tip briew tip Blei. Lada ngi im, lada ngi ïaid ha kata ka rukom. Ba lada ngi ïaid, ngi long briew jong ngi ryngkat bad U Blei, ngin ym duh nang. Bad ngin ym duh jingkyrmen, bad ka kam ruh ka long beit. Kata ka dei ka jingtip jong nga. Ngi sngewtynnat bha. Ka shnong ka la pher bha. Ka era dei men buaid, era dei men shet kjat. Ka sngewpher ïa ka shnong. Kata kaba ngi sdang kumba ma nga nga shim ïa ka jinglong ba shnong jong nga ngi shim ïa kine ki, ngi ïohi ïa kine ki ayu ma ko shnong. Ba ka dei ka ngi tu khyndiat ïa kaba ngi ïohi ïa kata ka jing bad nga sngew ba kine artylli ki jingpynkhuid jong ka shnong. Bad kawei kaba nga ong ba ngi la leh pyrshah ïa kane ka jing ïa pait lane ka ïa sawbat ïa ka shnong. Kata ka sien kaba nyngkong ba nga jam. Kiba ïashim bynta bad kiba long ki nongkit ïa ka kam jong u paidbah. Lada peit ruh shah kren shah kynnoh, lada stad ruh shah kren shah kynnoh. Te hynrei tang kawei ba lada ngi long ki nongpynïaid shnong, ngin ym shu ei ei lada ki beiñ. Nga hi lada dang beiñ, nga dang don ka mynsiem ban nang ïatrei shitom. Te na ka bynta jong phi Myntri, ha ka jingïaishah jong phi hapdeng kita ki jingeh bad ka jingtrei shitom ka jong phi, mynta kum u paidbah jong ka shnong bad baroh kiba don hangne, ngi ïoh ban kheit ïa u soh jingtrei shitom jong u Myntri shnong jong ngi, uba long u soh Jubilee 25 snem, to ngin ïa thap kti. Khublei shibun, 60 snem. Ot tu lane lehse palat nga tharai khyndiat. Mudur hynrei kaba biang hi ba pyntoh 60 snem mo ju antap. Namar ba na pyntoh bun eh ruh kam ïadei, ka snem kam ïahap. Te ba ka la tam ruh lehse ka pat ka tam bun te nga ngeit ba ka la tam hi 60 snem. Lyngkot eh kaba nga shu ai kum kane ka vote of thanks lane ka jingkong ka long ba nga sngewbha ban ai khublei ïa chairman Bah Smidar Turniai, ba khublei ruh ïa i Bah Newling Star ba la ai ka jingkren jingtai halor jong ka jingïadei ryngkat bad kane ka sngi ïa i Bah Darius. Lai pat ngam lah ban khlem da ai khublei ruh ïa ka VO kaba la phah ïa ki nongmihkhmat ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Myntri. Khublei ruh ïa i kong iba la mihkhmat na bynta ka Anganwadi. La ïaid lynti la bun bun snem kaba ha kane ka dong ki thaiñ ki jong ngi dei tang kane ka shnong Pawphang kaba ïoh nyngkong ïa kane ka skim lane kane ka project kaba kham kyrpang lah ban ong ïa i Bah Pulin kaba ngi ïa tip bha baroh. Uwei na ki kaba ngi sngewthuh ba mynta u long uwei na ki lyngdoh jong ka kur Marshillong. Ba phi long uwei na ki paralok kiba jan eh jong ka shnong Pawphang. Pynkynmaw lem bad ki snem kiba leit noh, phi long uwei na ki top player. Dei ma phi ba pynïoh ïa ka nam ka burom ïa ka sport club ïa ka Pawphang. Ba kynmaw bad ki por kaba nga ruh nga dei uwei na ki khynnah samla kiba shim shit bha ban ïatrei lang na bynta kane ka sport. Te nga kynmaw ba hangtei ha Mawsaw ba phi pynïoh ïa ngi ïa ka kop ïa ka jhil. Dei lyngba ka kti jong phi Bah Pulin. Bad nga kynmaw sah ïa kawei ka jingkynmaw ka long ba kato ki por kumba la pynkynmaw Myntri. Ba ka shnong Pawphang ka dang dei ka shnong kaba ju ïasngewtynnat ha ban ïaleh ïa ki kam sngewbha. Te ngi la riam ïa phi ba phin ngat ba phin mad ïa ito i ïat um. Hynrei phi don bok ba phi lait phim shym treh. Nga kynmaw sah ïa kane ka pynsah jingkynmaw ïa nga ka long ba nga pynkhreh ïa ka thiar ban ai player ba shi thot la uri mo, thot la malong uri. Ïa ki ïong malong ki la ngat ka la nang wei. Ki wei ki paidbah mo ki ba dei la malong uri hynrei Te Bah Pulin ka long ba don bok i lait na kata. Te khublei shibun, khublei shibun ïa i Bah Puto kumba nga ju khot ïa i. U long uwei na secretary jong ka Hima Maharam jong ka. Secretary jong ka Press News kumba ngi ïalang pynriat ka kham slem. Phah ruh ïa ka jingkhublei ïa i Bah Ip. Khublei phim lah ban don ryngkat bad ngi hynrei nga ai ka jingkhublei ban phah ïa i pynsarah ïa ka khubor ba na ka liang jong ka shnong Pawphang, na ka liang jong Myntri u ai ka jingkhublei na ka bynta jong phi Bah Ip. Ba phin ïoh ïa ki bok ki bukot ki bukhiah, ba phin nang trei kum u sim, ba phin dep ïa ka jong ka kamram. Ïa la ka jong ka hima. Khublei kaba khatduh ka leit sha i Myntri Bah Darius Shangriang. Kaba nga lah ban ong ban ñiar ban shem, ban ong ba ha kine ki sngi kaba ngin dang ïohsngew ba u Myntri ba trei ka Sorkar jong phi. Ngan shu ong khyndiat na ka liang jong nga kum u secretary, nga la bat bun bun term. Nga la ïehnoh katto katne por, ki dang ïai phai sha nga ban ïai kyrpad ïa nga ban ïai shim bynta lem. Biang kum u secretary te ngam shym la kyrngah ïa kaei kaba ki paidbah ki kwah. Ki jingmut ki jingmut kiba bun bah kaba ngam lah ban jer kaba nga shu thuh ïa phi kum ki paidbah. Ïa phi kum ki briew jong u Syiem kaba ki paidbah ki la pyrshang ban thaw ki bit ki lad kumno ban pynpra ïa ka shnong ka thaw. Thaw ki party kiwei kiwei ki jingmut ki jingmut kiba nga ïaid lynti hynrei da ka jingïalam lynti jong katto katne ki rangbah lem bad u Myntri lem bad nga kum u secretary. Te ngi la lah ban kren ïa kine kiei kiei baroh. Te nga ngeit ba kane ka long ka jingkyrkhu ym tang na bynta jong phi Myntri hynrei na bynta jong ka shnong ka thaw baroh kawei. Kumba phi ong mynta ba lehse ngan sa ïehnoh hynrei na ka liang jong nga nga ngeit ba ki paidbah kin ym pat kwah ïa phi ba phin ïehnoh kum Myntri, hynrei ngi kwah ba phin ïa bteng. Namar kumba la ong i Bah Paulin mynta ba phi stad katno katno ruh, kita ki jingstad khynnah jong phi ki dei tang ki jingmutdur. Hynrei tymmen ba tip. Te ka jingkhublei kaba khatduh kam ka long ïa phi ki paidbah iwei pa iwei, kawei pa kawei ka longïing hapoh jong u pud u sam jong ka shnong Pawra. Ngam pynbna ïa phi ban ïathuh ïa phi ba ha kane ka term kaba nga ruh nga bat kum u secretary, ngi la bun bun snem ngi la ïa bat ïa ki kam, hynrei kane ka dei ka snem ïa kaba u Myntri ba khlieh ka ba u pynïoh ruh ïa ka kabu kaba biang eh na bynta jong ngi ba u la ïoh ban register ïa u pud sawdong jong ka shnong. Kane ka dei ka bynta kaba kongsan kaba lehse na ka liang jong ka shnong ka pynsah jingkynmaw ba nga ngan ïathuh ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka Silver Jubilee ba u la pyndep ruh ïa ka kamram ka jingkwah jong ki paidbah. Te ka program ngi la poi sha kaba kut. Te nga sngew ban ong ba ngan pynbna ba kane ka jingïalang bad kane ka meeting jong ngi ban rakhe ïa kane ka jingdap 25 snem jong u Myntri jong ngi, ngi la kut bad ngi pyntip ba kane ka meeting jong ngi ka la wai. Ka jingsngewkmen na kane ka por ïa u Myntri ka jong ngi uba la dap 60 snem ha ka jinglong doh jong u ha ka pyrthei. Bad ngi sngewtynnat sngewkmen ruh ha ka kam shakri ïa ka shnong 25 snem. Te ka long ka burom kaba khraw na ka bynta u Bah Honorius, uba U Blei u la kyrkhu shibun ïa u bad ïa ka ïing ka sem. U don ruh ïa ki khun 10 ngut kaba long ki soh ki syntiew ka jong u bad ka ïing ka sem. Te namar kata ka long ka burom kaba khraw haduh katta katta. Te namar kata ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka por kum ka dak jong ka jingkmen lang bad u, ba U Blei u nang kyrkhu bad nang kynran ïa u. Te mynta ngin ïa duwai na ka bynta une u kek bad na ka bynta ka ïing ka sem, ba U Blei u nang kyrkhu. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Happy birthday to you, dear Papa. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, dear Papa. May God bless you. Lai, saw, san.